Haka jing sokya badru ban budin halor ka jingtei ya ka housing for poor kabade ka ni ki project balabe pisa lang baga sorkar pedeng syakatnat jongka urban affair kabala sahteng mentala palat news nem tam hapo ka snong umbuda nongpo Bhoi district nakaliang unong mikmat ka nongpo konstituensi uba meral bons im mentaka sngi ulali ban jurip ya kane ka jingtei harangkat barki officer katnat urban affair barkum juru ki dekhot jongka nongpo town committee laya senralang hakane ka jingni jurip daba i kharmalki uba day director katnat urban affair uba ke walang engineer katnat urban affair uba regional kharkamni secretary kanongpo town committee lembat kiwe katkum ka jingtim ka project balatip kum ka housing for poor lane ka jingte yakiying bansong bansa dakilong ying baduk kabalamang nadu usnem arja khatwe haka jinglut kabalalong kumba khandai spa khatpra point khatsanlang aa kabala pentreru daka hindustan prefab limited kala sateng no klemla ban pedep hadu kane klipmat wat hadin bala pelut hadu sanspa sausan point san khandai lang lemba kane ka project kindon hadu shispa arpu pra unit kiying kaba shispa khat ar unit ka jingtei kalakot hadu prapo khandai po persen bat khandru unit pat dang dep tang sanpo hadu nrupo persen hadin ka jingjurip yakane ka jaka nakaliang umle ulasim khya ban pha pan state no ban sedang tei yakane ka project ban nakaliang katnat urban affair ru kan sim khya ban sedang no ban tei pendap ya laipo hadu sapo unit lengba ka pisa balamang lengba ka state share khenang ban lapat ban IT syakanong po town committee ban alat part ekitu kilongying baduk kibadi hok banyo bansa hakine giying nikong ni syap ya ga jing slam ka long ba ga jing kliang jaka ma menchala plan ban snai gini giying apo paham sin hak tu gipor ti hadin ba lapet paham sim nang jaka ba bit ba biang ti la se pa bagi plan ni ga scheme kila chu patai ba dan paham sim ri kam da pada yo ta jaka pa paka ti andala sanction ni gani pisapat kalabam sistem asnem bangin wat jaka bat la rano cheni so buda din bakasnong kal ai jaka din baka negotiation way day bat ki try jaka ti hang tur mat asnem la sistem kal asnem lupa ti namar ka jing slam bat jing hot tandar pat kisi wan jabar bor kini gi cost escalation ni gitai ka dor ka ba lamang na bastang bat hadin bala stang ka jing trepat kamya matsyo ti kadai ka HPL ka basnai ni company ke jong di public sector ti kitu ki ong bangi mala syun pendap tamar kam ya matsuk ka estimate bat ka por maka di cost calculation ti la e na gum tu ti na kada jong kata ngirung khamla man yo ki second installment third installment ni ba ti ban yo na kada khamla man utilized te kemolong mentaka sanction jang kane kadin du arja khatwe te na agos ka jinglut ka balong khandai point khandai spa khatpra 0.15 lakh then out of that ka sun spa sun 0.59 lakh la de ban utilize te ka remaining pisa kam balai stu kala lipai chapo central amde kam lipai ngi klem yo ingos installment te halo kata pin nakaliang department kumno pin la ka shu long don kum ni ka dan ka state share ka ba ngi la yo na government ti kum ba yapet ni khanang ba at least ngin dangem dap 100% ru 30% ni dang la pendap tak pisah basa dia try ka government dengan sio pan jibit na jorong ba kin sha ngi ban pendap no at least like 4% khanang ba kin yo chong na ki bril ki ba la ap la slam mo ki ba duk bon bom dan yeng don sem tingin sa IT ka town committee bahkan dia di kita ki nong ki BPL families ki ba don hok ban chong ngi yeng dia tak pisah basa ngin pendap no ma ki bon ki ba la adap tai 4% 4% tentang wiring bat ki yet bat ka white washing bat ki rong ti kam luthan ni ti tak pisah basa ngin pendap kat bangila lai pho so phu ki ligi unit kat bangila tumba total unit ke bala sanction hang ni ka note pa apru pra out of that ka no e thara ki bala long ba ban pendap trai lai pho so pho gumta tiki remaining par ka lano tharangila inspect strategi de ki bai pat de to kata long num la nong hadu na yo ke clearance sa government ba idon ki rukom la dan ba contribute ban pendap la ka bor jongki te ka mut namar kini ki basong yang ki hap kin hap siu khandiat mdai 100% ya ke bangilut ki ban siu ka dan percentage kam kan mau ni te la da kini ki yang ki basa la da ki don ki no ki ba ready ban ai ka contribution jongki ban te la kata thangilan pendap te kan num la ban ong ba kan lang ka kom kadang pat yo ka approval na jorong proposal ngan pak kita ka kom ni
bai dei baga electricity and go water supply kan nakaliang department kadon kono ka sim khia kin hab don sin bangi layu tingin hapen biang kita dengan nang pet thai ladon ka connection ka ladon tambah ka bai electricity kin hab save ki try ila ben le digi prepaid meter semata di ka por bentar mo te ya kata dengan hambang lupa ya ka hamtam kin hambang pisai kata kemudian kan ya kajing ban iban sina tamai biang kan ya kemudian kadang setang amtar perbo sudah makin ngin le suatan kita bang de life house supportly unit sa bisa nama berada ba kan ya last inspection na kan Katu Keadaan di ka katu pulang. ka istimewa ka poin rukuro di keempat yo ya tak pisah te katu di ka katu kan long term kan ni balong immediate term makren mga kalong gila man le hin makapisah la dun lupa ya kita ba nga life house of hui ya kita ka ba ng mensua ka di ban pendap ya baro ya baru ti katu ka syong haga state budget bagi jing pelat na finance planning la ki ai yang gi ka gila ban le kita ti katu kandang sipur di ka bala ban le menta dari kita gi life house of hui Kalau yang jungi kalau pentai kalau pun sing lawan inspection kan ya nadu hardware terter hadu mata along news nam te istunat ong by director ba kamal ki lapular ba ya mata min sang so lai ko so po unit ande jing mentoi ka kraw ki PPL sebenarnya ne pokok tahun bu nak ki bom dan yang sem di bahasa ni nang yo le hadian pat nak start jaga director mana arban bangin nang lawan pendap su ki bahasa te kane kan tiga ke projek ke ban mentoi yang namar pa ni po nong po bubun ki namar ke jikam ya ki bom jaga na yeng te kan tiga lat yo yeng yo sem ki bro ki pa dong kam sha ki yang sa ki Dengan hal ko allotment la no trying la ban expect ba kinato mar sendep complete kita lai ko supportly ni sa stang no eka la ka pangikot na ki open tendar ki pajba baro nyempat ni salis out pat kino gitu ba jadi sisa ki beneficiaries ngane kita BPL ki bangan alot ki kini ki jang since day one mga sinti kumu MLA kidon sibun tindi ki project ki padang sahteng apo nongpo lagi sim shotang ya ka department jong urban kidon artli kane ke diga wei kane ke yeng na kumta jong tindi ki baduk ki ba ton po BPL ki ba hab apo nongpo tong bat sakawi kade kane ka solid waste management ka badon hangti po sangling kini di artli ki project bat bang yis ngo komen bana kalyang jong urban affairs din bangayo punya kenduk bat ka department bat ki minister concern kila ai ya ka green signal ha ka ba la ban pendep ko ikat bala la sisa ki don sibun ki jing hapdeng ki jing ya lenti nom pendep ki project dan dari jing tristom na kalyang jonga kum UMLA ngapan pau jing sungu ya minister concern jong ka urban affairs iba hamlet son dong iba thermal ki ne do isim kum director ila te kin interest nang taban pendep ini pending project isu komen na kalyang jong town committee ru ai ke jing trilang na kalyang isnong beker ban isu komen bahagian ini kumbala yo smo mene ba ka jing sahteng jong ni project along apalan new nem te namar kata di jing kermen ka don ba daga share ka ba boy director jong ni laong pengila abang pendep swa kumba live ho lane live pesan tendi ban identify ya ki genuine beneficiary aga bana kalyang jong town committee kan pendep kita ban alot iki bakin sa bin syong hang ni bangalong jing mentoy bat iya ka basa bat kadang don sibun gini unit ki badang sa hang ni kem bagini tri rangka na kalyang jong aku nong bikmat dan bat ka gomen gini simkia aga ban la ban pun urlong ya gani ka jin posting na kumta sibun ki yeng ki beduk ki bom don yeng don sem nang tin la ban wan ban sa hang ni tapi kum nong mi khmat ato ga ki gilat lenti ba pin sim menta ba kin sedang no ban ya kata construction nam ta kita ki lai po sapo ni ong mene kumbai la sungo na kalyang jong department lang ba director ba engineer ki lang ni ba kumbalai po do lai san tendi persang ban pendep no kloi gini kenang ban la ban ala ba dia ka pasa inang budin kenang ban la ban yo sanction na ka state ne central government kenang ban la urlong yang tu kloi ka bala Maria ka ban ong chip ban sedang kata tarik ini se kamdi ka besuk ina hundre ka inisiatif ka jing persang na kalyang jong ka department na kalyang jong ekonomi khmat na kalyang jong ka town ki snong borong in ha ban ni trilang bagane ka jing tumu kan long ka